Te paralok, ha kane ka miet nga kwah ban pule ïa kane ka dkhot Genesis, namar ha kato ka miet nga ong na ba sep ka sngi sha ba sep ka sngi ka long kawei ka sngi. Ngan pule tang shi dkhot ba phin kham shai paralok ba ïeit. Te hashwa ba ngan sdang ïa kane, nga kyrpad rit ïa phi da ka jingïeit bad da ka jingsngewrit kumba nga ong paralok ba ïeit baroh. Te nga ai khublei snem thymmai biang ïa phi. Te ba phin ïoh ka met ba koit ba khiah na ka jingsem jong phi. Ngan ym kwah ban kren bun ktien. Te ba nga kyrpad ïa phi ba phin kitbok lem ïa nga ba ngan ïoh ka met ba koit ba khiah na ka bynta ba ngan pynshai biang ïa phi katkum ka jingshisha ktien jong U Blei. Te paralok, hashwa ban sdang ïa kane ka jingïapule ïa ka ktien bakhuid jong U Blei, te nga kwah ba ngan pyndem ïa ka jingduwai ba ngan pan na U Blei ba un ai kata ka jingpynshai kumba u la ai ka jingpynshai nga ha kine ki por ki sngi ba la leit noh baroh. Te to ngin ïa pyndem ka jingduwai. Nga ainguh ïa me A Blei Kpa jong nga uba ha bneng. Ha kane ka miet nga kwah ban ai ïa kata ka jingpynshai kaba kham bha tam na ka mon ka bakhuid ka jong me, na ka khet ka jingisynei ka jong me A Blei Trai Jisu ba ïeit. Ba men ktah da u Mynsiem jong me ïa ki paralok ba kin sngap, ba kin sngewthuh ïa kata ka jingpynshai ka jong me A Blei Trai Jisu ba ïeit. Ktah da u Mynsiem jong me ïa ki. Pynphai ïa ki dohnud kiba eh bad ba kin long kita ki dohnud doh, ym ba kin long ki dohnud maw. Te nga kyrpad bad nga pan bor ka jingïarap na me A Blei Trai Jisu ba ïeit. Phah da u Mynsiem jong me ban pynshai bor ïa ki paralok bad kumjuh ruh ïa nga. To phah da u Mynsiem jong me, ktah ïa ki. Nga kyrpad rit ïa me A Blei Trai Jisu ba ïeit da ka jingsngewrit bad da ka jingïeit, nga kwah ban phla ha ki paralok baroh ban ïohsngew kane ka miet. Te ha ka kyrteng ka jong U Kpa, U Khun lem bad ka Jingïasyllok Bathiang Mynsiem Bakhuid ban pynshai bor ka jingim jong ngi mynta bad ha la karta ruh. Amen. Te paralok, da ka jingkyrpad rit ka jong nga sa shisien pat, to ïa shah bad nga shipor, ngam kwah ban pynjrong namar ba phin ïasngewtynnat ban sngap. Te ngan pule kane tang shi dkhot paralok, ngan pule mo ka jingkheiñ sngi U Blei hangne. Te ka dkhot kaba 5. Te U Blei u la khot ka sngi ïa kata ka jingshai, bad ïa kata ka jingdum u la khot ka miet, bad kaba la jan miet ka la long, bad ka step ruh ka la long kawei ka sngi. Tang kumta paralok ba ïeit, sngewbha ba phin pule bha ïa kane kaba nga la pule mynta, phin sa shai kdar ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi baroh ïa ka rukom kheiñ sngi. Wat nym shaniah, wat nym bud kulmar ïa ki nongïalam niam jong kane ka pyrthei namar balei nga phla sha phi ki paralok ba ïeit baroh ba phin ïa sngewthuh shai da lade ïa kane ka ktien kaba khuid U Blei. Ïa kane ka ktien kaba khuid jong U Blei nga kwah ba phin ïa tip da lade da kaba phin pule, ym ban shaniah ha ki pastor, ki nongïalam balang jong phi kum ki tymmen basan, ki rangbah balang. Te namar ka ktien U Blei ka ong, ka kmie bad la u kpa kin ym lah ban ai jingim ïa phi. I pa bad i mei jong nga in ym lah ban ai jingim ïa nga, ko paralok. Ym lah. Nga ruh ïa la i mei ïa la i pa ngam ym lah ban ai jingim. Kata kaba la kren ha ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Te halor kane paralok ba ïeit baroh, nga ong ïa phi, jied bniah ïa ka jingthoh bakhuid ka jong U Blei. Kum ki nong Samaria ki dei ban jied bniah ïa ka jingthoh jong U Blei da kaba kin tip shai da lade, ym ban sngap ïa kito ki nongïalap kiba leit ban ïalap ha ka shnong nong Samaria. Ki briew kiba stad ki nong Samaria ki da ïit bniah ïa ki jingthoh, hato ka long ne em kumta kumba ki nongïalap ki la ïalap ha ki nong Samaria ba kin lap da ka jingshisha lade. Te paralok ba ïeit, kane tang shi dkhot nga pule hangne ka la shai. Te ngan pule pat ha Ki Kam ki Apostol. Ngan pule pat mynta ha Ki Kam ki Apostol, paralok ba ïeit baroh, to ngin ïa shah shkor shipor bad nga da kaba burom ïa phi bad da ka jingkyrpad rit jong nga ïa phi. Te ngan pule mynta na Ki Kam ki Apostol 16 ka lynnong, ka dkhot kaba 11. Phin sa shai paralok baroh kiba ïohsngew kane ka miet. Te ngan pule mynta. La pynbaptis ïa ka Lydia. La pynbaptis ïa ka Lydia. Namar kata, ynda ngi la ïaid lieng na Tros, ngi la leit beit sha Samothraki. Bad kum lashai sha Neapolis. Hangta, nangta ruh sha Philippi, kaba long ka nongbah kaba nyngkong ha kata ka nongbah ka jong ka Makedonia, kaba la buhai ki Rom. Te ngi la shong ha kata ka nongbah katto katne sngi. Te ha ka sngi Sabbaton, te ha ka sngi Sabbaton ngi la ïaleit shabar shnong harud ka wah, ha kaba ngi la tharai ba la don ka jaka duwai, bad ynda ngi la ïashong ngi la kren ha ki kynthei kiba la wan ïaseng lang. Te kawei ka briew kaba kyrteng ka Lydia, ka nongdie jaiñ sawbthuh na ka shnong Thiatira, kaba mane ïa U Blei, ka la ïohsngew, ka la sngew ïa ngi ïa ka dohnud jong ka U Trai u la plie wang ban shah shkor ïa kita kiei kiei ruh ïa kiba la ïalap da u Paul. Te ynda la pynbaptis ïa ka bad ïa kiba ha ïing jong ka, ka la kyrpad ïa ngi, ka da ong, lada phi la rai ba nga long kaba ngeit ha U Trai, to wan shong ha ïing jong nga. Ka la pynkohnguh ruh ïa ki. Ka la pynkohnguh ruh ïa u Paul ba un wan ha ïing jong ki, namar ba ka la pdiang ïa kata ka jingïalap ka jong u Paul. Te ha kane ka jaka sha lum, ha kaba la ong hangne ba ngi la tharai ba la don kata ka jaka ha kaba ngin leit ban pynlong jingïaseng, ka jaka ba ngin pynlong ïa ka jingduwai, ka jingïalap ka jong u Paul ha ka sngi Sabbaton. Hangne ka la shai, paralok ba ïeit, ka la shai. U Paul u kheiñ sngi katkum ka jingkheiñ sngi U Blei. U Blei u la kheiñ sngi, hangto u la ong ïa ka sngi la khot ka jingshai bad ïa ka jingdum la khot ka miet, bad ka step ruh ka la long kawei ka sngi. Te ka mut ka la shai, ong paralok, ka la shai paralok. Na ba sep ka sngi sha ba sep ka sngi ka long kawei ka sngi. Pule bha paralok, hangto pan na U Blei ïa ka jingshai. U Blei kloi ban pynshai ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi. U Blei kloi ban pynshai. Wat nym sngewthuh bakla shuh ïa kane ka dkhot, ko paralok ba ïeit. Da ka jingsngewrit nga kyrpad ïa phi ba phin ïoh ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat da lade ba phin pan na U Blei ba un pdiang ïa ka jingkyrpad ka jong phi, ba un pynshai ka dohnud ka jong phi. Te paralok ba ïeit, hangne ka la shai. U Paul ka mut balei u bud ïa ka jingkheiñ sngi jong U Blei. Te Nga kwah ban ïa phai biang bad phi ban pynshai shaphang kata ka jingkheiñ sngi ka jong u Paul, ka jingmane Blei u Paul ha ka sngi Sabbaton. Ha katu ki lynnong jong Ki Kam ki Apostol baroh hangto ba u la ïalap u Apostol Paul bad ki jong u Petros bad ki jong u Barnabas, kitu ki synran jong u Jisu, u ïalap ha ka sngi Sabbaton, ym ha ka sngi nyngkong ka taïew, kaba phi ong phi ka sngi Blei, ka sngi Trai. Te ngan pule mynta na Ki Kam ki Apostol hi, Paralok ba ïeit, Ki Kam ki Apostol 20 ka lynnong, to ngin ïa pule bad nga 20 lynnong Ki Kam ki Apostol. Ïa shah bad nga shipor paralok ba ïeit, ngan ym pynslem, ngan ym kwah ban kren jrong, lada i la tam khyndiat shisha ruh nga pan map na phi ba phin map ïa nga. Te ngam lah ban pynbiang katkum katu kaba nga la kren nyngkong. Te ka lah ban tam khyndiat shisha, to ïa shah bad nga paralok ba ïeit. 20 ka lynnong, 20 ka lynnong, 20 ka lynnong, 7 ka dkhot, 7 dkhot, 20 lynnong, 7 dkhot paralok ba ïeit. To sngap bha mynta bad to ïa shah shkor bad nga. Te ha ka sngi nyngkong ka taïew, mynba ngi la wan ïaseng ïa ka ban pdiah kpu, u Paul u la ïalap ha ki ba un sa leit noh lashai. Te u la pynslem ïa ka jingïalap haduh shiteng synñia. Sngap paralok. Ka jingïalap u Paul ha ka sngi nyngkong jong ka taïew. Kam dei kata ka sngi nyngkong jong ka taïew, paralok ba ïeit. Sngewbha ba phin ïa pyrkhat shane haba pule kane ka dkhot namar kane ka pynsngewthuh bakla ïa phi paralok ba ïeit. Ka pynsngewthuh bakla ïa phi paralok ba ïeit namar ba phi la shane ha ki pastor. Namar wat ki pastor ki nongïalam niam ha kane ka pyrthei, ki nongseng niam ha kane ka pyrthei, ki la sngewthuh bakla. Naduh kaba kheiñ sngi, naduh ka jingkheiñ sngi kaba nyngkong ki sngewthuh bakla shaduh kaba kut jong ka jingpynpaw. Paralok. Haba ki nongïalam niam jong kane ka pyrthei kiba mane Blei ha ka sngi nyngkong ka taïew, ka sngi Blei ba phi ong kata ka sngi U Trai. Kam dei kata sngi U Trai, sngi Blei. Kumba nga la pynshai hangto ka dei ka sngi U Trai, ka dei ka sngi Sabbaton. Ka long ka Sabbaton ïa U Trai U Blei jong me. Te sa pynshong dor ma phi paralok, sa pynshong dor ma phi paralok. Ka sngi Sabbaton ka dei Blei u ong ka long ka Sabbaton ïa U Trai U Blei jong me. Ka long ka Sabbaton ïa U Trai, ïa U Blei jong phi, ïa U Blei jong nga. U khlem ong ka long ka Sabbaton ïa ka sngi nyngkong ka taïew. U khlem ong kumta. Ka long ka Sabbaton ïa U Trai U Blei ha kata ka sngi Saitjaiñ. U khlem ong kumta, namar ka sngi Saitjaiñ ka sngi Blei bad ïa kata ka long ba ki la sngewthuh bakla naduh Genesis haduh Jingpynpaw kim shemphang shuh, hynrei ki la sngewthuh bakla naduh kaba sdang shaduh Jingpynpaw, shaduh kaba kut ki kut ha ka jingsngewthuh bakla. Te nga ong ïa phi paralok, wat da lade, pule bniah da lade, khnang ba phin lap ïa ka jingshisha. Wat nym shaniah namar dang don shibun kiba nga hap ban pynshai. Dang don shibun, hynrei ngam kwah ban pynshai lut ha kajuh. Kumba nga ong mynta paralok ba ïeit. Te u Paul u kheiñ sngi na ba sep ka sngi sha ba sep ka sngi paralok. Te u la dep ïalap ha ka sngi Sabbaton, ha ka sngi Sabbaton. Te ka mut haba la sep ka sngi, ka la kut te katu ka sngi kheiñ sngi ka jong U Blei. Ka la kut. Sep ka sngi ka la mih da kawei pat ka sngi. Kata ka sngi nyngkong jong ka taïew. Bad kata ka sngi nyngkong jong ka taïew ka sdang noh ka sep ka sngi. Sha ba sep ka sngi ka long kawei ka sngi bad ka la kut noh. Ym dei kumba nga ong ïa phi, ki jingkheiñ sngi ki nongïalam niam jong kane ka pyrthei ki kheiñ na 12 baje sha 12 baje mynmiet ka long kawei ka sngi. Na shiteng synñia sha shiteng synñia ka long kawei ka sngi. Te ka jingbakla jong ki nongïalam niam ka dei naduh ka por jong u pop. Jong u pop. Ki la leh da ka mon ka jong u briew, ym da ka mon ka jong U Blei, ba la buh U Blei. Ka mon ka jong u briew, ki la ïalam bakla ïa ki paidbah. Ha la ka jong ka jong ka kynhun, ha la ka jong ka jong ka kynhun paralok. Te nga kwah ban pynshai ïa kane, ban pyndep ïa kata ka jingshisha kaba U Jisu u ong, to phla. Nga ruh ngan phla ïa phi ha khmat Kpa jong nga uba bneng. Lada nga len, U Jisu ruh un len ïa nga ha khmat Kpa jong nga uba bneng paralok. Amen. Khublei shibun paralok, ïa shah biang sa tang katto katne minit. U Paul hangne ka la shai kumba nga pynshai mynta. U Paul namar ka jinglong ïaseng ha katu ka miet kaba la kut noh jong ka sngi Sabbaton, ka la wan ka sngi nyngkong, te la sep ka sngi, ka la wan ka sngi nyngkong. Te ka jingwan ka sngi nyngkong to u Paul u pynlong jingïaseng namar ka jingïasynñiang sbai jong kita ki riewkhuid. Ka jingïaseng kaba khadduh u pynlong shiteng synñia. Namar shiteng synñia ynda la mih ka sngi, ki la leit noh, kim khlem pynlong ïaseng hato ka sngi nyngkong jong ka taïew kaba phi ong phi ka sngi Blei kaba phi ong phi. U la leit noh, u la leit noh mynstep, dang step, ki la mih noh. Pyrkhat bha paralok ba ïeit, khnang ba phin shai hangne. Phin shai hangne ba u Paul u kheiñ sngi na ba sep sngi sha ba sep sngi. Te hato ka miet ka dei ka jingsynñiang sbai ban lum na ki para bangeit hato ka miet, khnang ba u Paul ynda un wan biang ha kawei ka taïew lane ha kiwei kiwei ki sngi, ha kano kano ka sngi, ka mut un shu shim beit ïa kato ka synñiang ba la ïa synñiang, bad un ym pynbun kam shuh. Un shu shim beit ïa kato ka synñiang bad un shu rah beit, un sa leit beit sha kaba u dei ban leit. Kata paralok ba ïeit ka dei. Lada kino kino ki paralok kiba kwah ban ïashai bha ïa kata, lada phim sngewhun ïa kata, nga kwah ba ngin ïa discuss bad phi, ba ngin ïa pynshai markhmat na kane ka jingthoh kaba khuid ka jong U Blei. Da kaba burom paralok ba ïeit baroh. Te nga kyrpad rit, pule bha ïa kane da kaba bun wat bun sien. Te phin ïoh shai kata ka jingshai, lada phi pan hok na U Blei na jrong, U Blei un ai ïa phi ïa kata ka jingpynshai ha ki dohnud ki jong phi. Un ai. Mynta phi dang don ha kata ka jingdum ha kane ka khlieh pyrkhat ka jong phi. Kumba nga dang don mynshuwa ha ka jingdum ha kane ka khlieh pyrkhat, hynrei ha kaba bun sien bun wat nga pan ïa ka jingshai. Ka jingdum jong nga ka la sait noh phar. U Blei phah da uta u Mynsiem Bakhuid ban weng noh ïa kata ka jingdum na kane ka khlieh jabieng ka jong nga, bad nga ïoh ïa kata ka jingshai na U Blei. Te kumjuh phi ruh, paralok ba ïeit, nga kyrpad ïa phi da ka jingsngewrit, pan na U Blei un pynshai ïa ka jabieng ka jong phi, phin sa ïoh shai ïa kata ka jingshai. Bad ynda phi la ïoh ïa ka jingshai, phi la thikna ïa ka jingpule jong phi, bad phi la pan na U Blei, phin ym shaniah shuh ïa kita ki nongïalam niam ha kane ka pyrthei, ki nongseng balang kiba ha la ka jong ka jong ka jingseng. Namar U Blei, lada U Blei ha ka por ba pyndap um ïa kane ka pyrthei, ban pynshlei um ïa kane ka pyrthei, ka dei ka jingbym kohnguh ïa ka hukum ka jong U Blei. Halor kata U Blei u sa pynshlei um ïa kane ka pyrthei. Bad U Blei lada u ong mynshuwa ha ka por ba pynshlei um, ha ka por jong u Noah, lada u ong ba ngan sa pynshlei um biang, ka mut mynta shisha U Blei u la ïohi ba ka jingïabun ki kynhun balang ha kane ka pyrthei, ha la ka jong ka jong, ha la ka jong ka jong. Namar U Blei u buh tang kawei ka jingling ban mane ïa U Blei. Namar u Noah hangto u la ong, to kylla kaba mut u ïohi ka jingïabam ïadih ïa kata ka jingbam ka bym khuid kaba U Blei u la buh. Ki la bam lut na dong sha dong ïa kaba U Blei u la buh ïa kita ki jait jingbam kiba U Blei, ki briew ki dei ban bam. Ki la bam beit na phang. Ka jingïabam, ka jingïadih sngewbha hangto. Te haduh ki beiñ ïa u Noah ki ong, kat ïa kane ka pyrthei ong ban pynshlei um, u la bieit, ki ong ïa u Noah. Te U Blei kim shym la sngap, kim shym la kylla ba mut, hap ban pynshlei um ïa ka pyrthei. Bad u ong, naduh mynta ngan ym pynshlei um shuh ïa ka pyrthei. Te lada u ong ba ngan sa pynshlei um biang mynshuwa, ka mut mynta katkum ka jinglong kane ka jingmane Blei ïa ka sngi kaba ki pynkheiñ noh ïa ka sngi mane Blei jong U Blei, jong U Jisu bad ki apostol. Ka mut U Blei shisha wat mynta ruh u la dei ban pynshlei um biang kaba arsien. Tang ba U Blei u ong, naduh ba pynshlei um mynshuwa, ha ka por u Noah u ong, naduh mynta ngan ym pynshlei um shuh. Ban da u ong naduh mynshuwa ba ngan sa pynshlei um biang, ka mut mynta u i ka jingmane thala ki briew ki bym bud ïa ka hukum ka jong U Blei, ka mut u la pynshlei um biang mynta. Hynrei paralok, donbok ba U Blei u ong, naduh mynta ngan ym pynshlei um shuh. Te haduh mynta un ym pynshlei um shuh. Ha ka sngi ka bishar U Blei ïa nga bad ïa phi paralok ba ïeit, un bishar ym da ka jingai ei. Ym da ka jingai ei ïa nga, ym da ka jingai ei ïa phi. Hynrei un bishar beit ha ka sngi kaba khadduh, la ong da ka hukum un bishar ïa nga bad ïa phi paralok ba ïeit. Kito kiba ong ba ngi im hapoh ka, da ka jingai ei, lada phi im da ka jingai ei, phi la sngewthuh bakla. Ngi donkam ban sumar ïa ka hukum, ynda haba ngi la sumar ïa kata ka hukum, ka mut ngi la ïoh kein ïa kata ka jingai ei ka jong U Jisu Khrist. Lada ngim sumar ïa ki 10 hukum ki jong U Blei, ki jong U Jisu Khrist, ka mut U Jisu Khrist un ym ai ei ïa phi bad ïa nga. Lada nga khlem sumar ïa ki 10 hukum ki jong U Jisu Khrist, ha ka sngi kaba khadduh yn bishar da ka hukum bad yn ym ai ei da lei lei ruh ïa nga. Lada ma phi paralok phi sumar ïa ki 10 hukum, lada nga mynta ngam sumar ïa ki 10 hukum, nga ap ïa kata ka jingai ei, U Jisu